Ka jingjia ha ka miet jong 24 tarik Jylliew 2023, ha kaba uwei u dkhot ka Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, uba bat kam ha Mawjam Unit Mawkynrew u la shah mait na ryndang bad shah dung ruh na ki bynta jong ka shkor da ki tari kiba nep haduh kaba la pynlong ïa utei u rangbah ba un don hapdeng ka jingsumar hapoh Shillong Civil Hospital haduh mynta kam pat shai la ka dei na ka daw aïu, wat lada ki pulit ki la dep ban kem noh ïa ki briew kiba don kti. Ha kaba ïadei bad katei ka jingjia kaba la jia hajan ka ATM SBI ha Mawblei ha ka por kumba 11 baje mynmiet, ki pulit ha kajuh ka miet ki la ïoh kem ïa uwei u briew uba la ithuh kyrteng kum u Shining Wahlang uba sah ha Mawiong Umjapung bad ïa u Amar Biswa Sharma uba sah ha Mawblei pat ki la kem noh hynnin ka sngi ka 25 tarik Jylliew 2023. Katkum ka tyllong khubor na ki pulit, uba la leh ïa katei ka kam u dei u Shining, katba u Amar pat u dei uba la don lang ha katei ka sngi. La ïoh jingtip ba u Shining mynta u don ha NEIGRIHMS na ki daw ba u la mynsaw hadien ka jingshah bom ha ki riew paidbah harum ka Maruti showroom, katba u dang thmu ban phet na Mawblei ha katu kajuh hi ka miet. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, ka jingtohkit ka dang ïaid ban lap ïa ki jingshisha.